Hadian katukat ni benai belasyak khang ka karkhana MS Shri Shakhambari Ferro Alloy Private Limited kabran hapok snong rivyang kelayo biang ya kejing menjur ne ka consent to operate na ka Meghalaya State Pollution Control Board bakan tre kambiang ringkat ke babut perking yaki kendon nakliang jong Deputy Commissioner ke West Khasil District uba Gerard L.S. Andites uloong Ngilayo pediang ya ke City na ka Meghalaya State Pollution Control Board keladap pendu ka closing order ka Bamenshua berladap ai ka consent to operate baka teka karkhana kan la bantre kambiang ulong bagi ni ki karkhana ki tre kam hlor ka water act but air act but ki expert ki blapen kham tiru ka an ki dei na ka Meghalaya State Pollution Control Board but ungej baka MSPCB keladai ban pej benia ikine haswa ban ai ka order jongka Hakabai day bet gejing ta ka koit ka khia jung kinong shong shnong nakaliang jong DC ulong ba ompat la ban ong baka don ne kam don kum kata hendrai la da don kum kata ru ka shnong leng ba usodar kala ban wan ra da gejing tho rengkat ki kerteng jung kita ke biyo jing pang ban nakaliang jungi ngin sabtha ka office jung ka DMNHO bakan le ka examination la ne ban pha ka health screening halor ke jingla ban don gejing shalan be a ni ki mar ki mata hak te jaka DC ulong bangi don ni ka district task force bakan thop lang ki pulet bat magistrate ki ban pet ngor na kapor sa kapor ya ki jaka ki balak bandon ki kambean hang lah po office ngayo gini gi tiyo bladap ya ka citi banaga Meghalaya State Pollution Control Board telah dapat paket ya closing order jungki bat menjuru naga Meghalaya State Pollution Control Board di adap ai berada CTO persen kulit baga ketuga karkhana thang sainar po ruang kelak dan rekam batkat kum ka ai di kum kolong ta din baga Pollution Control Board la ai ketuga CTO kena company kelala labian di podcast la baga la ban sedang ban operate abai dai bat kine ki jak kana ki rekam halor ke water act bat ke air act bat ke department hi ke badon ki technical expert bat tip kata bat bebal kham bapen kham tiru dekaan kedai ke Meghalaya State Pollution Control Board bat ngasu modal habaki ke Malaysia State Pollution Control Board keladap bakiat ya ke closing order jengpi bat kumjuru keladap isu biang ya ke renew biang ya CTO ngangai kita baru Meghalaya State Pollution Control Board keladap pek keladap kami bat kesa ai kini ki order jengka Henry la ka don ban ong ka don la kumdon klam da pensisa nanam la ban ong bat la ka don keta gine ki lembau sodar ka snong hi kala ban wan ra ka jing thok sene kila aru ban ai ka teng jong kita ki baki ong baki yo ka jing pang la ka lien jong ngin tha ka office jong di abicho bakin la ka mok exhibition jong kita ki balayo ki baki la ka no baki yo ka jing pang but nong tau nong song snong ka te ka snong ru ni long bak loy ban pha ka het tiêm cho ni ban le ka medical health screen ka ye ka ta ni dot hi ka district task force ka ba kan thop lang ka lieng jong ka lieng jong police kum ju ru ministry ki ba sai le pek na por support ye ki ne ki jaka ki ban suspect bakala bandon ka ching kinok kam bolong ba